Kajingpau perthai biang ka isu uranium ha kajala kala penlong ya CEM ka KHADC ba penyat sing CEM ban maham lepa bakin ailat baki tenat ka sorkar kemi kin persang ban wat benya niti uranium harilum khasi ya kani ula keren hadin balasa priang ki khubor bakawe ka kenhon batip kum kan nest kala persang ban penkhe biang ya ka isu uranium ha kajala jimi khubor dangshen habaide kanika isu jong uranium te habaide but uranium nadu kawasdang kumapitip baka khasil satu masjid council kam ai ya kanu ka jingbet ani ka nusi ya kanu ka kenhon shimen lene kanu ka kenhon department sarkar jela lene department jong sarkar India bakin wat benya lene bakin ti uranium ha kaniki port kisam jong Khasi Hills khamtam po West Khasi Hills hadong yasiat but hado kanika kenti menta ngikwa ban kran syai ban nakal yang jongi ka council ni yang halor kan nongrim bang nginam ai dalele ruem nakamta ban IT uranium hangni po Khasi Hills Autonomous District Council tekani de ka bang kwa ban pensngol ling ba kanika lat pathai kubo sheki ba but shiki department repair jong sarkar jela jungi lane shaka sarkar India but shiki nu ki kenhon ki basdang ban shim kabu habaide bakadi ka benta te omtang banga shukwa bat keran hangni po ki lat pathai kubor reina kalyang jungi ngin sa pha ru sa ka wai ka shiti kumman shipin kan mai sarkar jela bat ka sarkar India bana kalyang jungi mdei ban wan ban kata lene ban kumu om kakti nongway ban explore lene ban mine ya uranium hapo ka jela me kalya kani di kablong very strong message na kalyang council ni baro live kumut ki members ni yang da ka bas camp halor ka di ka ju kanong rim banginam island ban ya chikmat habedi kani ka kam te na kalyang jungi